Ki nong yelam kaseng HANM hakaching yelam jong finance secretary uba krau perkhat thongni u general secretary uba Justin Marbanyang u education secretary uba Batscam Singli kila lej ban IT da kitin soptunum shakinong penya jong ka school umroi nongra secondary school hadin baki bor kate ka shlem jingnang jingstat kila ut bat pensngo penskap shakinong yelam jong kaseng bat kila yo jingerap na kate kaseng ka HNM habaya day bat kane kala IT kite kitin haka ar paulai tarik unaitung ar hajar ar punrio bat kabala shimti ya kite kitin do head teacher jong ka school u babu precious thank you kabala sakhi lang da ka jinge don kinong yalam shnong jong ka shnong umroi nongra kiba kentup nadu urang ba shnong uba presding roy dkhar kinong hikai jong ka school lambat ki khot ka seng HANM jong ka ribhoi layu i baki khna school jangka school umroi nongra secondary school kila shushong class haying daka ban light na uslap kala air namar ka kamra class jongki kambiang bat na kaliang kino yelam shnong daka bor ka barit ka jongki kila penshna thma ya ka ying school bat kila pensiu ru ya ka tulom jong kinong hikai manla ubnai haka subject science bat mathematics kate ka shlem hikai jingnang jingstart ko umroi nongra secondary school kadon hadu komba ars pa ngut ki khna kata nadu ka kelas 6 hadu ka kelas 10 ya katnom kumba PE menta idan pedeng ki jing don kam ko bakrau ko baki khna school ngimpat yo ban pensyong nakadau ka jing duna hakaliang jong ki bobun ki liang ka ba kum ka school ki yo ban kendu anang kadau jong ka jing bomdon ka kamra ha ka ba ka kamra atli kamra bangi judon ngila yo ban aino syakani ka stem lab pat chapok ka komputer lab te ngimban sin makitu kilong ki badan kam te haka jing don kam jongki ngimban sing haban pen shift no yaki kawe hati hapo stage bat ka kiwe bedang syong hapo kamera temporary kat ba ketika ya ki kam ki bedang ya chakmat kadang ya te ketika kamru la don haka jing no senyang lang ka badi naka lian jong ka bor snong kat kum ijing la ki donation ki banani natai pat naka lian jong ka school haka jing pan jing arab na way na ki dekhot ki jong phi naka central body tingleyo an pasat ngai khublei sikade e ya ka sang jong phi ki bayo banwan sakman wallahi bor baret bat hipor berlingkot kayo banwan ngai scam kan long jing ker khu ya ka school ka jongi te nga na kaliang jonga na kum head teacher jong ni ka school nga ai tang jing ai khublei phi baro ki dekhot umju ru ya presiden rangba jong kaseng uba don kamen siem ban yo ban ai ka jing arab ya kan ka school ka jongi te ka benta ka basa ka ban yo ban ai ka jing kran walai presiden imdon ndai don rangba snong ani ka por te ka ba ar ka benta i nga IT herang ba snong i badai kupa jong ani ka snong khat jong ka managing committee buat batip bahai ki ek bar khat jing duna ka ba kum ka school ka don pedeng ka jing e kembali sibut ka jinge trelang na banta jungi gaseng khnang ba ngindang la susu ban le i kami isnei nang ne shakmat tang ha kasnong jungphi hanre habaro kadong gathan jung ka thebri bhoi jungi habang apet ya ka ka bangayu i menta ya ka jinglong jungman jung ka ne ka building kat kum ka jing thu jonga kampat ikop sisa ba kata ka building kala ban ai ka jing kai hadu ban apoi ha ka secondary school marbangi i bagi yeng ru kidang red angta kitin ru mo la bonong no kimdei ki ba biang ki quality tehenrei ban pen bha ban pen itnat la ne ban mandur ya kijing te na kaliang jungi kiseng bhalang nginom la ban le marbangi ngi dei tang kinong tremon sobha habai dei bat kane ka benta ka song ya ka government bat ka sarkar kumno kan le te khandiat asukwa ban batai habere bat kajinga ilti jongi kum kaseng nomor ba yangi ka seng HNM Ribhoi district la pentian sma yangi haka laipho tarik jong bunai me te kamut ngi nang long ki batmai ngimpat de ki ba la rim bat ki ba la rong ba haka perkhat perdan lene haka trega kata ban peniar ya ki jingerap habaro gadang bat than Ribhoi jongi tenrei langba kajing ya trelang jongphi ki nong tre kam snong bat ki rupai ba nang ta ki nong ke school ba pher
ngi sala ban le na benta jongi kum kaseng syagi badon kam ya jing Arab ngan ong ye pi baka kiseng bahalang hi ban Arab syagi no benta kasem jing mar bangi ngimdei kita ki bala ban control ya ka mo ya ka pisala ne ki skim jong ka government henry kumolong menta habangi train yang menta pa iba ngimbang se bangin long kita kiseng bahalang kinong ai jing Arab so pa iba henry ka kamram hi ngi suthu ba ka di ka kamram jong ka government ban le ban pen bha pen miat na benta ki jing mentoi jong khonna ki ba pule hagano ki school hagi dong ki than jongi kumba isa ile thu ya nga ba hagane ka school ki khna ki ladon kumba arspa duna khandai mo arspa khandai phusan ni sispa khandai phusan tingi suthu ba ki khna school hi kimdei tang na kani ki chinong ki wan nambaro ki keleng ki gine ki area ki badon marjan markhap mo te kumta na keleng jungi ka sengru ni so ban karpat lane ban kentu ya kita ki bor badai khmi badai pej bakin phai khmat lem syakane ka school ban le khnang ba kini ki khna ki bawan hakane ka school bikin yo ya ka jing hikai ka bapura kumbalong mentangi iba ki khna school ki hak ban syong hak podium to lada ka beneng karang ya kata kamdele telada ka beneng ka slap kumut kan thut sibun ya ki te kum habaya dei bat kanek bentaru ngaso ban karpat ba wala dadon mono uruk simet rumah ubala ban phai khmat sakum kine benta bakin sobha ban penno da ka jing kulit mensim wala da long kumba ong irba senong wala da kalong ibarit lane bahe long ka jing kulit mensim jungi kansa perto hi sakmat te na kalang jungi kaseng ngaso ban panmap ipi yo la se mo ngi i ba ka jing don kam jung pi ka long ka babon kumba irba senong i thu ba ite ki ite kat te kamdei na ka no ka skim ka bakiyo andre ki su ya contribute hi para dekhot committee senong te andre na kalang jungi kaseng ru ngiso sen perkhat nomor bangimla ban Arab hadu kita ki ibenta ki bangila ban penbit penbiang pi te andre ngaso ban panmap na pi kum kina galam senong kino hikai haka ju upor nomor ba ngidang dei kumbang ong ngidang dei ki badang sukhasan gatnat mo ribhoi te andre ngisu Arab kat ibadon kabor ya pi tengah so korpat ya pi bapinam so halor gane te hasya bangan penkut ya kejingkran ngaso bah berkorpat ya pi barok bangin na kalian jungi kasangin IT ya katin